Kinong yalam jang Shnong Bataw, henne kasngi kila Pyrshah yagi jinglong jangki halor ke jingya kacia kaba dang ya chakmat, bat ke Shnong bamarjan ka Pynurkba, bat ban penrem ya Jingkynnoh badang shen ke bala penpau Pyrshah iki. Haba ai jingkren Kinong thok kubor, u rang ba Shnong ka Bataw, u ba day hok sumer, ula Kyntait ya Jingkynnoh bala penpau da ke Shnong Pynurkba, ba Kinong shong Shnong, ka Bataw kila rung syakate ke caka, baya kacia rengkat bat kitiar yale. Kabalawan ra ikijing seir, bat layatu ba kalapoi sya kajing pang chong iwe inong shong Shnong ka Pynurkba. U sumer ula penremjur ya Jingkynnoh da kabaong ba kilong kibom don nongrem bat kijing Pyrshah ban penja burom ya u ya ka Shnong katau. Ban Pyrshah yang Kyntait bat ka Jingkynnoh jang Shnong Pynurkba ye ka e ba ngioi ba kilak patai kubon manenin halor ke Jingkynnoh jangka ba ka Shnong Bataw ha ka sal tari mentau ngai kalawan ha tu bacaka ha Jingkynnoh ki ba ngiku ke Shnong ngiwan ra kitiar ban mensau pat kunjuru ba nila penting besmet ya tu nong Shnong kamdan gono ka adaptation ka ba kumbala keno namar ba ngiku ke Shnong Bataw ngiklam kita ru ya tu nong Shnong namar kum ke Shnong ka bajuyat da kalenti ka badai ngiyat tangko ke cimut ban pensange ya to ke Kyntait jangki hapo ko usang yang Shnong Pynurkba.